ha kata ka pyrthei. Ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, ka jingsarong thala shaphang ka jingim, kim long na U Blei, hynrei na kata ka pyrthei ki long. Para bangeit ba ïeit, kata ka long ka jingmaham, ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Blei. U Trai Jisu hi u ong da lade, lada ka kti lane lada ka kjat jong me ka pynthut ïa me, to ot noh ïa ka, to bret noh ruh na me. Ka kham bha ïa me ban leit noh dkoh ne kynriang sha ka jingim, ban ïa kaba ïoh ar tylli ki kti lane ar tylli ki kjat, bad ban bret ïa me ha ding bym ju lip. Ka kham bha ba ngi leit dkoh sha bneng, ban ïa kaba ngi leit ar tylli ki kti, ar tylli ki kjat, bad ban rung baroh shi rynïeng sha ka dujok. Sut sha ka jingim tang kawei ka khmat, ban ïa kaba don ar tylli ki khmat, bad ban bret ïa me ha ka dujok ding. Ha ka jingïamareh thong jong ka jingim, baroh ngi dei ban kut jingmut bad ban leh kumba leh u apostol Paul. U hi u ïathuh kumne: Kita kiei kiei kiba long ka jingmyntoi ïa nga, ïa kine ngi la ñiew ka jingduh na ka bynta U Khrist. Hooid, shisha keiñ nga la ñiew ïa kiei kiei baroh ba ki long ka jingduh na ka bynta ka jingbha kor tam jong ka jingtip ïa U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Na ka bynta jong u u ong, nga la duh noh ïa kiei kiei baroh bad nga ñiew symrum ïa ki, khnang ba ngan ïoh ïa U Khrist. Kawei pat kaba U Blei u la buh kum ka kyndon ha ka jingmareh thong jong ngi ki para bangeit ba ïeit ka long: Kynther bad bret noh na ka jingim ïa ka pop baroh kaba shait noh ha ngi. Kynther bad bret noh na ka jingim ïa ka pop baroh kaba shait noh ha ngi. Ka pop ka long kaba shyrkhei, ka snoh bad ka ring pat ban pynïakhlad ïa u briew na U Blei. Ka sliah lyngkhuh ïa u briew na ka jingsuk bad ka burom ka jong U Blei. Ka pynïap ïa u briew khlem U Blei. Bad ha kata ka pop, ka jinglong sangsot ka ïehnoh noh ïa u briew uba khlem jingkyrmen shuh ban ïoh ïa U Khrist, ïa ka jingim bad ïa ka bneng ha ka jingsuk bad ha ka burom. Hynrei U Blei uba don bor baroh ha ka jingïeit bad ha ka jingisynei jong u ïa la ki jong ki briew, u la phah ïa U Jisu Khrist ba un wan sha kane ka pyrthei. Ha ka jingïeit ba ka jong u, ha ka jingisynei ei ka jong u, ha ka jingai ei ba dap biang jong u, hooid ba ma u ba un ïap ïapli na ka bynta ki pop jong ngi halor ka diengphna ha u lum Kalbari. Namar ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ka jingai ei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. La pyllait ïa ngi na ka pop. La pyllait mraw ïa ngi na ka pop. Ka ktien U Blei ka ong, ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa phi. Namar kata to ïeng skhem, ka ong, bad wat ai ban riam pat ïa phi ha ka lyngkor jong ka jinglong mraw. Bret noh ïa ka jingpynwit jong ka pop. Bret noh ïa ka jingpynwit jong ka pop. Namar U Jisu haba u la ïap, u la ïap noh shisien ïap na ka bynta ki pop jong ngi. Bad kaba u im, u ïa im ti na ka bynta U Blei. Ma phi ruh ko para bangeit ba ïeit, to phin ñiew ïa lade kiba la ïap noh keiñ ïa ka pop. Bad kaba ngi im, to ngin ïa im ti na ka bynta U Blei bad ha U Jisu Khrist. Ïap keiñ ïa ka pop, hynrei kiba ïa im ti ïa U Blei ha U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. Ngin ym shah shuh ba ka pop kan dang ïohsnoh ha ngi. Hynrei ngin kynther bad ngin bret noh ïa ka na ka jingïamareh thong jong ngi ha kane ka jingim. Khnang ba ngin poi sha ka thong, bad ban ïoh long lem bad U Khrist ha ka jingim bad ha ka burom shaduh kiba bym bymjukut. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai bad ka ong, lada men pynbeit ïa la ka dohnud bad kner ïa la ka kti sha U Blei, lada don ka jingbymhok ha ka kti jong me, to buh noh jngai jngai ïa ka, bad wat shah ba ka jingbymhok kan sah ha ka ïing jaiñ jong me. To u bymman un ïehnoh ïa la ka lynti bad u riewbymhok ïa la ka jingmut. To un phai ruh sha U Trai, te un sngewsynei ïa u bad sha U Blei jong ngi, namar un map phar. Phai sha U Blei. Lada don kano kano ka jingbymhok, lada don kano kano ka pop ba nga dang brai ïa ka, lada nga dang mad ïa ka kiad, lada nga dang mad ïa ka jingïakhalai, lada nga dang ïashun bad ki briew, lada nga dang don ka buit poh ka buit sniew hapoh ka dohnud jong nga, lada nga dang i kwah brai ïa kaei kaei, bret noh ïa kata. Ki para bangeit ba ïeit, pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, te un ïoh ïa ka ban pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba biang. Kane ka long kata ka por ba U Blei u khot ïeit ïa ngi sha u. Dei ban pynthylli, ko lok ba ïeit. Dei ban pynthylli bad ban pynsting ïa lade na ka jingsnoh jong ka pop. Lym kumta, ngin ym lah ban poi sha ka thong. Bret noh ïa ka pop, namar ngin ym lah ban mareh ha ka haba ka snoh ma ka. Bad da lei lei ruh ngin ym ïoh rung sha bneng ryngkat bad ka. Nga shait sngewtynnat bha ïa kato ka jingrwai. La slem nga la ju ïohsngew to ka jingrwai ba ka chorus jong ka kaba tang ar sentence. Pop kan ym ïoh rung hangta. Pop kan ym ïoh rung hangta. Lei lei kan ym ïoh rung hangta. Lada ha pop phi shu dang sah, ko ki lok ba ïeit, ngin ym ïoh ïa U Khrist lymne ban rung bad u sha bneng ha ka jingïakhawai, ka jingim bad ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang. Kawei pat, ban mareh da kaba thom pyrshah ïa ki jingeh baroh bad da ka jingïaishah, ban ïai mareh haduh ban da poi ha ka thong bad ban ïoh ïa U Khrist. Ban mareh da ka jingïaishah, da kaba thom pyrshah ïa ki jingeh baroh, ban ïai mareh ruh haduh ban da poi ha ka thong ba la buh da U Khrist. Ha khmat ka jingïamareh thong jong ka jingim jong ngi, don shibun ki jingeh, hynrei ka jingkhot ïa ngi baroh ka long, to ngin ïaphet da ka jingïaishah ïa ka jingïaphet thong ïa kaba la buh ha khmat jong ngi. U nongrwai u phla bad u ong, la jrong u lum ruh ban kiew te nga kwah, ngam thut la ka eh ruh ngam tieng ïa ka ma. La par da ki khohsiew, la beh ka mynsiem. O dei hangne te pynban ka lad ka jingim. Lada ngam lah shuh ban mareh, la wat la nga la dei ban par da ki khohsiew. Lada ym don bor shuh ki khohsiew ba la sator, ba la phlei snam, wat lada nga dei ban par da ka kpoh, ngan beh sha pyrshah khlem sangeh da ka jingïaishah, da kaba thom ïa ka jingeh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, da ka jingïaineh minot jong phi, phin ri pynim ïa la ki mynsiem. Namar phi donkam ïa ka jingïaishah, ba haba phi la ïoh leh ïa ka mon U Blei, phin ïoh diang ïa kata ka jingkular. Hynrei kane ka jingïaishah, to ai ba kan ïoh ïa la ka jingtrei ba janai, ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, ki bym duna ha kaei kaei ruh. Namar kata, to ïaishah slem ruh ma phi, to ïa pyneh slem ïa la ki dohnud jong phi haduh kata ka jingwan ka jong U Trai. Haduh kata ka jingwan ka jong U Trai. U Trai Jisu hi da lade u la ïathuh shai lypa ba shibun ki jingeh ki don ha ka lynti jong ka jingïamareh thong jong ngi, kaba u la buh. Hynrei u ong, jar uba da ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban lait im. Wat pyrkhat ba ka lynti ïaid ne ka jaka ïamareh ka jong phi kam don ki jingpynwit, ki jingpynthut, ki jingeh, ki jingriam pa. Hynrei ki jingeh bad ki jingïaleh, ki jingjynjar na baroh sawdong kin wan. Hynrei ong U Trai Jisu, dei tang uta uba ïaineh haduh kaba kut uban ïoh lait im. Kumba U Trai Jisu u la bah ïa la ka diengphna bad u la shah ïap ruh ha ka, u da ibeiñ ïa ka jinglehrain bad u la shong ha ka kti ka khet U Blei. Kumta ma ngi ruh ha kane ka jingïamareh thong, da ka jingïaishah baroh, to ngin thom pyrshah ïa ki jingeh baroh bad ngin ïai ïamareh haduh ban da poi hi tiap ha ka thong bad ban ïoh shong ryngkat hi khoh bad U Trai ba ïeit shaduh kiba bym jingkut. Namar kata, namar kata ko ki para bangeit ba ïeit, ka jingkhot ïa ngi ka long ba ngin ïai ïamareh ha kaba, ha kane ka jingïamareh thong ka jong ngi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka khot. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ba ka ong, ha kaba leh babha, wat ai ba ngin man thait shuh. Namar ha ka ïa kaba biang ngin ïoh ot lada ngim da duh bor noh. Naba kumta ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem bad ki bym kynriah noh na kane ka jingïamareh thong, ki bym kynriah noh na kane ka jingngeit, ki bym kynriah noh na kane ka jingshakri, ki bym kynriah noh na kane ka jingïabeh bad ka jingïaleh jong ka jingim, bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam ka jong U Trai. Haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba leh dohei ha U Trai. La phi tlot, la phi swai, la phi duk, la phi raikhoh, la phi long kumno kumno, ïabeh shakhmat ha ka jingïaleh minot baroh. Bad U Blei un ai nong ha ngi ba kan ym don kano kano ka jingleh dohei na kita ki jingïaleh minot ka jong ngi. Da ka jingkut jingmut kaba skhem, da kaba sei lut ïa ka bor baroh, da ka jingïaishah baroh, bad da ka mon ba jwat baroh, to ngin thom shaphrang ha ka jingïamareh thong jong ngi haduh ba ngin da ïoh ong ryngkat lem da ka jingkmen bym la ong ryngkat bad u apostol Paul, nga la ïaleh ïa ka jingïaleh babha, nga la pyndep ïa la ka jingphet, nga la ri ïa la ka jingngeit. Naduh mynta ïa nga la buh ïa kata ka pansngiat jong ka hok, ïa kaba U Trai uta u nongbishar ka hok un ai ha nga ha kata ka sngi. To U Blei jong ka jingsuk, U Kpa jong ki jingisynei, uba la buh bad uba la ai ha ngi ïa kane ka thong, ïa U Jisu Khrist, un ïarap ïa ngi ba ngin ïabeh, ngin ïaphet shakhmat shaphrang, ba ngin nang roi nang roi ha ka jingshakri ïa U Blei haduh ba ngin da ïoh kot sha kata ka thong kaba u la buh ban ïoh ïa U Khrist bad ban shong lem bad u shaduh ki arta bymjukut, bymjukut. Amen.